Play api ki subscriber baru ki video kerja ni kane ke channel. Api hak ni ke video. Nak kerpat jo raya itu ki nong mikmat. Baik. Ya kane ka dong kat hai. Chane singo ba ban pai kmat lem. Aku kane ka por. Bawan ka jingje. Ba. Tempat jo je menu singo ba nalor ba ban ka jingdu ka jing kerdu. Om dan ai hai hasem. Lord bawan je kini akan no kajing soseng ai soseng sot yaki watang wan bam bandi do English wat kendiat ro sngopa kapat jor do ba bai patmi chakne ka dong ka thai ye parlok dong ka ne fresh body pi ni se ko ba ta ko video do padang thamai sngopa ba like share subscribe to the channel dong ka ne fresh body ni sa